U MDC ka National People's Party, u Bah Pynïaid Sing Syiem, u la ïathuh ba ka Executive Committee ba thymmai kan sa don 12 ngut ki MDC na ka NPP bad hynriew ngut ki MDC na ka Congress, kaban ïasynrop lang hapoh ka shatri jong ka Khasi Hills Democratic Front. Haba kren sha ki lad pathai khubor, u Bah Pynïaid Sing Syiem u la ong. Na ka liang ka jong ngi, la ïa pynbeit ban don kawei ka kynhun hapoh jong kane ka KHDC, ban ïalam ïa kane ka EC thymmai. Kata ka kynhun ka kyrteng ka Khasi Hills Democratic Front, KHDF, kaba ïadon lang ka party NPP, kaba kynthup 12 ngut ki MDC jong ka party NPP, bad na ka liang ka party Congress kaba kynthup hynriew ngut ki MDC. Te ka mut ha kane ka kynhun kaba thymmai kaban ïalam ïa kane ka EC kaba mynta, kan dei ka kynhun kaban don 18 ngut ki MDC. La ban kdew, u Bah Pynïaid u la thep lypa ïa ka kyrteng na bynta ban ïakhun ïa ka shuki Chief Executive Member ha KHADC. Ha kawei pat ka liang u la ïathuh ba un sa lam khmat hi ïa ka Khasi Hills Democratic Front katba ïa ka kyrdan Secretary pat yn bat u Bah Teibor Pathaw.